kubor nakaslem jong Nongstoiñ Hima. Hadin beli hakilat patai kubor lingba kawai kaseng ya kabalatip ka All Meghalaya Labour Association Motion Road Circle kabalakran halor kajingdon ki Khyrdop lum musur hak bagi lepen pa bagi don lai tadi ki Khyrdop lum Khajna jong ki Hima ki bala penyeng hak surak riangdo Athiabari West Khasi Hills bat kawai ni kita kedai jong ki Hima Nongstoiñ Kahima Nongstoiñ kalmi syakmat ban penpau ke jing snodiau ke bejur ha ke ba kalaong bana kaliang kahima na du ba ka sarkar lingba ka tanat district council affairs kala penmi ya ke hukum ban khang hadu menta kam shimla ai ka nu ke hukum yanu ban bu ya ke Khyrdop lum musur uba ap sharailang cm secretary dorbar cm Hima Nongstoiñ habakran unong tho khubor ulong bana kaliang kahima Nongstoiñ ka pensyai kedar banadu kasnam arja arpuar hadian baka sarkar lingba ka district council affairs department kala penmi hukum baki Hima kimla asyu banbu ikinu ki jaka lum musur haki state highway lani ki national highway na kaliang kahima kala pensangi Mardor banbu ya ki jaka lum musur shu ulong ru baka Hima hadu menta kam shimla ai hukum shu ban lilam ki jaka lum musur yanu bat lada kadon kum kata ka jingle lane ka jingshim ka bu jongno ha ka miet ka yong ka Hima ka kintu ya ka te ka seng khamtam balada kilap bagi don ki brio ki bashim ka bu ha ka kerteng jong ka Hima Nongstoiñ ki de ban kem Mardor ye ki te ki brio bat ki de ban Ujor hakmat usiam shu ule thuru bahlor kani na kaliang ka Hima kala deb ban buru ya ka FIR la ka tu ka ni ka por bat ka Hima kala kintu ya ka tanat pulet bagan shim kam halor kani ya ka ba ka Hima kala deb ban bu ya ka FIR bat la dadon kinu ki bakrong bean kin ngat ha ka jing sha pen shitom ha ka an Nagajing snodiau kum ka Hima Nongstoiñ hadin bagi yo ya kuwe na kakubor hakilat patai kubor kamalawan na kuwe ka seng ya kabalatip kum ka All Meghalaya Labour Association Motion Road Circle kani kakubor kalaban mi ikat pra kanai tarik jong ni kunai June tak senam apa ba kala penmi ya kakubor kalau gajim don jong kita ki jaka krong musur lani ki gate bat ha ka kubor ga jong ki ong badon drip li ki gate lai teli ki bala penyai taka Hima bat ka wei na kita ka dei jong ka Hima Nongstoiñ dai na kaleng jong ka Hima Nongstoiñ ki don ban pensai kedar kum ni mana du ka setiap araja puar hadin ba ka sarkar leng ba ka district council affairs department kalau pun mi ya ka hukum ba ki Hima ki bisa ki blasu banbung ya kindu ki jaka lum musur ha ki state highway dan ki national highway na galeng jong ka Hima kala sangat Mardor ban bu ya kita ki toll gate dan ki jaka lum musur but kadi ka jing pensangai jong ka Hima hadu mentam ni kam don shu kando ka jing lilam ya ki tagi jaka lum musur na kawai ka senam sya kawai pat kadi ka jing syakhang kala kata isya ya ka yo ka kot kala kata isya ya ka revenue jong ka Hima de rei tamar pa katai ka hukum jong sarkar garang trekam hadu beta ngin la shu pan penyeng ya kita ki jaka lum musur ka Hima hadu beta kam sum ai order shu ban lilam yanu ya kikit ban lada kadon ka ba kum kata ka jingle lani ka jing sim ka bu jong no ha ka mit ka yong se himla pan tip la de wat persim sai yin re ni kerpat ya katai ka seng khamtam balada kilap bagi don ki bri ki ba sim ka bu ya karteng jong ka Hima Nongstoiñ ki dei ban kem Mardor ki dei ki bri ban ki dei ban Ujor hakmat jong usia Mardor ba nang ba ka office jong usia Mardor ba jong Hima Nongstoiñ kan yo ban le ya ka badan kam namar hadu munta ngirang up ya ka rai jong sarkar pat ka district council halor kani ka kam lum musur di ngi bla ban le tam nomor kata den rai ngi up ya ka ka ba kita ki bor ki ba halor ki ai ya ka rai ka ba kadu de ki jing persyang na kalian jong ka district council la se ban penbai ya kani kam kadang ya den rai na kalian jong ka Hima ngimla ban le tam ya ka ba ki bor ba halor ki dang ya cha ka jing ya penbai de se sini kerpan ya ki nong khayi ki ba ya pa yeng ya
haki surok kabadai hapo puru sam jong ka Hima Nongstoiñ ni don ban pentip barok ki jakalun musul kabadai jong ka Hima ki la khang Khyrdop ta la sau pasan slam nadu kabadai slam arhajar jong ka Hima ka maham teng ero pala don kinu gibriu ki bale lani ki basim ko bu ban lum lani ban krong bi ai na ki trok lani ki kali ki bakit jingkit ha ki srok ki badaya lenti ya pur sam jo ka Hima Nongstoiñ ki dei ban Ujor lani ban kem yeki ban ki dei ban pha ka jing Ujor mat usim Mardor ba te halor gini nakaliang jong ka Hima ngila le file ru ka FIR dang la kham katukan ipor tingi ko aru ka police department ba kan sengo baha ban sim kam halor kani ma nakaliang jong ka Hima kala de file FIR aba la don kinu ki ba krong bi ai na ne ki ba sim ko bu kin ngat ha ga jong pan stom cha ba Barok ki brieu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing sedang bathuma ki jing ikai bapura kat kom kejop ke bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong, but ki kalalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok.